Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri U Hynñiewtrep. Ka kyrwoh kaba la pynmih na kawei na ki seng bhalang kaba don hapoh ka Bri U Hynñiewtrep, kata ka dei ka HITO, kaba la thoh kaba ong kumne: Pule ba phin ïa shai. Ha ka jingshisha Jaintia ka dei ka hima. Ka ktien Jaintia ka wan na ka kyrteng Jayanti Devi, ka kurim jong u Syiem Sutnga. Kynnoh ïa ka Jayanti khlem da pynsngew ïa u wai. Ha ki por hyndai ki jingthoh history jong ki Pnar ka dei ha ka Assamese bad Bengali. Namar ka jingïadei bad ka jingïajan jong ki bad ki briew na pynthor lane na plain area ha kito ki por. Te ynda la wan ka dak thoh Roman, ABK, ïa kane la spell kumba ka long mynta, Jaintia. Ïa ki briew ba shong ba sah hangne ki sa khot ki nong Jaintia. Kiba dei ruh ki jaitbynriew Pnar, ki don kiwei ruh ki jaitbynriew ba shong ba sah ha kane ka hima, tang ba ki duna paid. Shuh shuh ha kane ka jingthoh ruh la ong kumne: Ka jingpynshai sha ki paradoh parasnam, ki khun samla Pnar jong ngi, ka ktien Jaintia kam dei ka ktien Pnar, hynrei ka dei ka ktien Dkhar. Ka ktien Jaintia ka wan na ka kyrteng Jayanti, kata ka ktien Dkhar. Jayanti ka dei ka kurim jong u Syiem Sutnga bad ruh ka daw ba ka wan sah kata ka Mahadei Jayanti sha Nartiang ha ka por lyiur, na ka daw ba shit palat ka por lyiur sha Jaintiapur, kata sha Sylhet lane Shilot ha ki ktien barim. Te ka wan sah pyngngad ma ka sha Nartiang, te la khot ruh ïa kitei ki jaka ha ka kyrteng jong kata ka Mahadei Jayanti kaba don hapoh thaiñ Pnar ha shnong Nartiang da ka Jayanti, na ka daw ba ka wan ma ka na Jaintiapur, te la khot haduh kane ka sngi ruh Jaintia ïa kine ki jaka Pnar jong ngi. Ka original kyrteng ka dei Pnar, ym dei Jaintia. Ki Pnar ki dei ki khun jong kita ki Hynñiewtrep, Hynñiawasa, bad ym dei ki khun jong ka Jayanti. Sngewbha wat ïa sngewthuh bakla, naduh ba wan sah pyngngad kata ka Mahadei Jayanti ha Nartiang, ka la sdang ban leh puja Hindu ha Nartiang, kat haduh ba ka long ruh ka Hindu kane ka Mahadei Jayanti. Bad ruh kaba dei ka Dkhar na Jaintiapur Sylhet. Bad ruh mynta ïa kine ki jaka la pynhap noh sha Bangladesh. Ka Jaintiapur Sylhet lane Shilot, kumba ong ki por barim, ba ka dei ka capital jong u Syiem Sutnga ha ka por tlang, katba ha ka por lyiur ne la wan pat ka capital jong u Syiem Sutnga ka long noh ha Sutnga hi. Ma ngi ki Pnar ngi dei ki khun jong kita ki Hynñiewtrep, Hynñiawasa, bad ym dei ki khun jong kata ka Mahadei Jayanti. Bad ruh ngi lah ban ïohi lyngba kane ka dur ba ki kyntien ki ïajan lyngba kata ka jingthoh, u don uwei u briew uba don arngut ki khun shynrang. Kumba ngi la ïohi lyngba ka ktien Jirang, Jowai, Langrin, Mairang, Mawkyrwat, Mawpud, Mawsynram, Mairiaw, Nongkrem, Nongstoiñ, Nongtalang, Pariong, Shella, Sohbar, Sohra, Umkren, Umsning, ba ki ïajan kine ki kyntien.